Ki arpu arteli ki self-help group, ki badan hapok ka syatri jong ka tebek Jingshai Village Organization Maulas Nai, ki layo ya kalat jing yarap na ubak Charles Marngar MDC ka Mauhati Constituency, kabana kaliang UMDC ula ai daki syuki, kabakite ki SSG ki niyok ban pendon kam, haki office tray kam jong ki. Hakane ka ju hi kasngi, layo ru ban pli paj ba no ya ka jakale syabar paj ba lani ka public toilet hayo Maulas Nai, kabaya kani ka public toilet la aida ka Swachh Bharat Mission Riphoy District, kabala penmang tengka hakador arlak Shipho Hajar tengka. Niyo iya ka jingkit kli ka responsibility bagi orang tin paret. Nado na yeng hado aba. Ka jingkit kli. Ngam jula ban kelet bah ka jingin. Bagadon ka por ka bay may nga iyam ka por mangidup ha. Kamar ba jinjar pala. Pangsi pa bakom tapet ya. Bat ha ka ta ka por. Yam hakendong bat duai, hakendong jiktia. Bat day hakum kata gapor ngayo ban ongi. Ki mat jong pi hakendong jiktia. Shisen ke sengi kin long mau nai. Kwa ban ongi pi ki long keming, ate pi don ki jingnya. Iba bon lagi yang kisam. Ndrei kawe ke sengi. Kita ki umat jong pi kin selong mau long. Dengan sung kemen ni ke jing don jong ke village organization, bat kani ngakemen kan selong ke jing mentoi pi. Menin ka sengir ngi kendo gibi obat iba bon gibi ke konsumsi ke pangalayo bentang ban yarap iki ban yet selang bat ki idon gi snong ki ba namar bala penmang ke office mo la penmang naka liang jong ka sarkat ban ai ki office bio ilayo kidon gi bampat yo naka liang jong ka tuk ni teliru ngala yarap konsumsi ban ai office bio ibarit ban yo kan penun kam ti hang ni ngam tip ngasal ayo ba mo office layo na office ndarun kam show teringat tip bang don sibon gi jing don kam dengan kuat ban ong ipi ni ba dong ini tray bah. Ini tray bah. Ke jingi shanya iwei ke depan dan hangi. Mo kisan teli o kisipau ngot. Ki badan ha ko wei ke SFG. Sipau ngot. Na so kemen ba menengi sedang da jing duan. Dengar ni thu ipi ba man ki meeting menta meeting parti ne meeting kano ke meeting kat badai. Ngila persang sedang da jing duan.